Kohiman ko para hakanega yukirish Bakhuid tong Dubai nagabinda kong Helen Kiriam nagabinda kaminsia Jong Silak Kiriam Henry Varjeri Ras Ropina Varjeri Cornelius Kiriam but Aidila Kiriam but Kowal Kiriam Duari nagabinda ka Jinko Jinkia Jong Shailin nagabinda Kirina Karwar Bad Kong John Kina Taba Banyagajing Kirku My life spots up. Bakhuid tongits Sngi yautrai nagabinda bara gajinga gajingalku nginang duai kerpan nagabinda Father Nicholas berake yakasni ka mendakasni ilang parish priest Janganega parish Mother of Compassion parish Mawkhlam Barkum Juru ilang headmaster jinga school pangin duai nagabinda jongi kam kerpan lemba ka ministry jongi mai iru idang hikai yangi yakti no try parlemba ka jingi kai jongi ni ba bun na pleng jongi ngilayo shi bun ki jimentoi nginang duai na binda jongi pai nang ya ka jimpen slay jongi men siam Bakhuid nang duai na binda ki mi ki ba don badu ble but ya ki na binda ki himen ki para jongi barro ba lemba ka jing duai jong pi we in sanang shakri shushu na binda ka buron jongu ble Duairu nagabinda Baro ka Jingdon Kam Jungi Haganega Center but ka parish Baro Kawe Haganeg Yukirish Bakhuid Haga katenguk pa bado kon bado mensem Bakhuid Amen Kajung e jong trai jung Jesus Christ bad gajung e jong oblay Lembat gajing selog jong mensem Bakhuid kindon rengkat bad pi baro rengkat bad hiru bless you bonet father na banta gajing kular gajung pi gajing duai na banta junga kam tame gajing don rengkat gajung pi gajing erap gajung pi yanga ha kane ka sentar gajungi kam tame ban yelap iktin gajung blay ban kren shopang gajungi gajung blay ha kipat gajung u Kohan men ko para ngi penpau gajing yero gajing sngungu kajungi hablay dragon rat nak banta baro gajing kerku ke bau la thasei ha gajing em jungi shisang im laban penpau ngi laban ai keliang ya ke bau bleu la le nak banta jungi hanrei tang gajing duai gajungi hu tang gajing ngej gajungi hu tang gajing yero tang gajing pandan boram gajungi hu kelabiang hu dei mata kedau ha gane kamas ke Bakhuid tong ngim pau kata gajing yero gajing sngungu ya u lengba gajing duai ka sidram gajungi lengba gajing simbanta jungi ya kana ke kamas ke Bakhuid da gajing rublay kohan men ko para ha gane kasngi lengba ke gospel u jisu khot were ngai pi lada phile kanu ka kam ke babha wat khmelenti ba ki we kin sikul yang ye pi kane ke bab jisu hikai ngi han rei ngi pat bonsen habangi le kanu ka kam ka babha ki we habangi rab ki we ngi khmelanti ba ki we kin sikul yang yangi den mata ka dau na ka banta ki to ki por na ka banta ki to ki jingdu na brew ki jungi to ke ngin pan map no blay try kan rat khnang ba mangama phi ngi long ba bid dor bantrwa ya ka ne ki jing ma ya ka ba kraw da ka jing sngoret ka jungi
hak ma du blai try kan rat to man ta ngin dem ko kle ke jungi ngin duai ngin permab no u lang ba ke jung duai jungi baro lang nga phla how blai badan bor baro badia pi ko men ko para bang le pop chibune dagi berkat dagi tin dagi kam dagi jung leklet dagi jung le pala chunga dagi jung le pala chunga dagi jung le pala bakrawe chunga nama kata ngerpa kamaria Bakhuid kabaisa kete soti ya kengel berkirip khud badapi ko hanmen ko para banduai nak mandra chunga how try play chungi ublai badan bor baro inesne yangi madalama bi pop chungi unyala mingi sha kajung em bom jukut amen Try to isene, try to isene, try to isene, try to isene, Cristo isene, Cristo isene, Cristo isene. Cristo isene, try to isene, try to isene, try to isene, try to isene. Tuang Malaysia strong. But akan daw jinsu haki penril baro badan kamon bapa ngiyaya royami ngiyam mangimani ngiyay pendon buro bangis memuyami Bangis memuyami Putra ko blessing beneng Kok padang barbaro Kokun marwe upa Putra Yesus Christ Kokun namradu bleng Agit kipa percaya yang kajing kerba Terus ngesenayani Terus ngesenayani Tetang mame Bakhuid Tetang mame utrai Uwe bahagia Mame ko Yesus Christ Mami bayai long play, ajin ya long kawe, baru mesin Bakhuid, haka burang mupa, haka burang mupa. Tongin ya duai sachisin giduai nak benta baro gijing temu kibangi la pule haswa kamas ke Bakhuid na benta ki bapang besitam nak benta kinong pop hasutala ke perthei nak benta gijing suk ke perthei baro kawai giduai ro nak benta baro ki baklat no ki baying asam jungi ki lo ki jor gijingi bat kum juru kito ki bensem ki bomdan chu ban kan mau na banduai nak benta jungki Koblai badan bor baro bat bai snei uba daga jing ice bon jong mehi kirunge jong me kila banterwa hame ya ga jing sakri ke badai bat ke badan burom to angi kerpat yame bangin mare penkloi klem jentut syakata ke bamela kular daw trai jing Yesus Kristus kon jong me ube mat basan sha rengkat bat me ha ga jing yalong kawai jong man sim Bakhuid
ublay junom la junom. Amen. Kejumpa na kesithi jong Paulus Bakhuid syaki Kristan harum kalanong kaba khatway kerkhot kaba arp khandai batlai phendriu ko para kijin ai songpha pat kejum khot jong ublei kimla ban kala thik kumba mapi philatam sneng ya ublei mensuwa hendrei menta pat philayo ching isnei nakadaw kejung tam sneng jongki kumta maki menta kilatam sneng khnang Mada kacing isnei bala ai hapi kiro kinyo lem ya kacing isnei naba ublei ularai penrem ya kibreu baro ha kacing bam kongu po undub yole isnei ya ki baro o kacing celiu jong kispa bat kacing start bat kacing tip jong ublei katno kiba omla ban slau thu kilong kirai bisyar jong u bat katno kiba omla ban champang kirukom le jong u Naba mano patip ya kacumut utrai. Lane mano ubah lalong unong ai bu chung u. Lane mano ubah la ai chen ai songpha ya u po un hap su kliang ya u. Naba ki e baro kilong na u. Tra u bat cha u. Ha u kanlong kaburam junom la junom amen. Kaktin chung utrai. Kasam hendrup kendai ke number Nyos pa san pusau. Nyos pa san pusau. Ngendwai ki dekat lai pau lai puan, lai pelai lai pusau, bat lai pesan lai pendriu. Utrai don rainkat bat pi Ringkat bat piru. kajing pule na gospel Bakhuid kat kum u Lukas kaburam hame utrai Hakata kapor Jisu laong hau ta urangba ubadei na ki Farisi ubalakot ngau bahayu haba pi penlong ka jing khawai men sngi ne men mit wat wer ya ki lok ki jor
ne ki hanman ki para, ne ki kur ki jai, ne ya ki para marjan baruspa jongpi. Yo makiru ki werkel yang yapi, bat kumta lasiu keliang yapi. Henry haba pi pelong jingkawai, to wer ya ki baduk, bakerdo ki dukut kejat, ki duko, ki dukia, bat ki mala mat pay. Ba en sakerku yapi, namar ba kimla ban siu keliang yapi. En sa siu keliang yapi, ha gechumi pan ki bahok. Ka gospel try. Singero yumi ko Chris. Ko himen ko pera ba hau try Jesus Christ. Mendagas ni lekamen ya ka jingim jongu Father Nicholas ka sngi ka jongi. Habangi kin mau ya ka sngi ka jongi briu. Ngi kin mau ya ka jingim ka ba ublay ula ai. Namar ngi pule ha ka tinu blay. Shwa en tau ya ka perte ublay ubu jingmut yani. Kabamut habangi kin mau yano ngi kin mau ya ka jingim kabadon haki ka jingim kawan na uble haba ngi le burom ya ka jingim jungkibe ne habangi rake ya ka sngi ka ngi kin mau ya ka jingim kawan na uble kabadon hapo jongi lada ngim don ka jingim kawan na uble ngilong ki baya tenaga ta ka daw ko himman ko para man ka kerlip mat ngide ban long gibas ngongu ya ubale naga binta ka jingim te ngide ban rake ya ka jingim ngide ban lekumen ha ka jingim om da ka ba lepop henre da ka ba pindon burom ya ubale ka jingim jongi kalong ka ba kardor but da ka ne ka jingim ka ba ubale ula ai hangi ngide ban pelut ya ka por ban kinti burom ya ubale Bale ublay wai jingim iangi bangindu kindiu ya ka nam ka burom lemba ka jingim jongi. Bad haba ni kindiu ya ka nam ka burom jongo blay da ka jingim jongi lemba kanu ka kam baba ka bangile nginde ban kimilindi ya ka jingsiu kiliang na kibru kane kalong ka jimmut jonga gospel minta kasgi. Namar ngimla ban kran sarong hoit namar ngalale katne dengan dawa ya kaburom na kibri kata kalong ka bakala namar ladang ile eye dakane ke jingim namar ba uble ula penbiang ya gane ke jingim ngilala banle kano ka kam nakata ka daw jesula ang habapi kot yano nakabinda ke jingawai pimde ban kimilindi bakila ban siu kileang yapi te banum si kiliang banum kemelendi ya kata ka jingsiu kiliang kot no ye ki bru batalot bor kot no ye ki bru ki dekat dekia ya ke badukut keti ke jat ya ki baduk ya ki batalot bor keramba kinum la ban siu kiliang kai ka jingmur jangan ka ketin ka ba uji suang ka ba mod nginum le eye da ka ba kemelendi ya ka jingpai kela naki lekinum pai kela eye namar bangilele tenteng ngijidi ki briyu hapadeng hake imlang salang ngijidi ki briyu mano balaban siu kiliang mano balaban leba ladangai shispatenga yano ngakemilindi bakin siu kiliang yang ngakin pinpai yang arspatenga Tenganum yano shispatenga ladanga tekana baula banaitang sanbutenga. Ngawad parabor ya ki bakam haneng ne ka ngawad iki beriu kilong ke jimmen doi yagi kane ka de ke rukam ka perte kayaid badu jisu udang wanra hangi ya ke jingi kai ka batimai u jisu yalam yangi palat ya ka perte bat sha ka jinglong jongga baneng Nagata ka daw jisu ong ngideben kemilindi ya ke jingsiu keliang om de nangni na kene ka perte henre ngideben kemilindi ya ke jingsiu na beneng
ke jing siu na mano na ubale nagabenda ki jai brio ayu nagabenda ki brio ki ba im hok haba ngi jit ban im ya ka jingim ka ba koin haba ngi stang ban ya dia ke lendi ba hok hangda ngide ban ke milendi ayu ba ubale un sa siu ke liang haba ngi le hok ye ki we haba ngi im koin ha ka jingim jongi cancer don buon ki jingai ha ka ma jongi ki brio kin van ban tu klare ke jingem jongi ki brio ki krantan burom yangi ki brio kim snautu yangi bon sin ki brio ki snautu bakala yangi lada ngi jid ya ke jingem ka bakam koid ki brio lese kim snautan nad lada ngi ko aban penrio belai yalade kai ka ban sajia ki brio kin tarais ni yangi lese kin bishni yangi lese kin sastang ban lebein yangi baru jisu ong kumno haba don kum ke ni ki jingjia long bakaman namar bale ki brio ki kawang mau ye pi namar ki yo i ya ka jimba happy lese ki bishni lese ki ting te ki persyang ban krentat burom ye pi long tolong badon bo ha ka ta ka por namar bale ubli ulalap ye pi bapidang leba pimju leba namar ba pi kimilindi ba ki wiru kin lebha ye pi henre pi lebha nagabenda ka bane pi imba nagabenda ka bane pi yid ye ki we nagabenda ka bane pi le isne ye ki we nagabenda ka bane haba pi im kumne ka don ka bainong ka ba ap yangi nagata ka daw jisula ong kot ya ki brio ba talot bor kimilindi barabor ya ki jingle lese ki ba kam suniu yangi haba ngi dang ke melendi ya ki jingle kam suniu na ki ve pat tolong ba kemen namar ngi nang yo baino na utrai henre ngimnang ban im ha ka ta ka dor ha ka ne ka parte namar ngi sno mong koloi ngi so si koloi ngi do jingermen koloi haba ngim yo ya ka ba ngi ke melendi ha ka ne ka parte buon ki brio ki do jingermen namar ngi kimelendi bun kie baro na ke liang jogi brio lese ngi kimelendi na ki bayir ba toin jongi bakin le bhayangi lese ngi kimelendi na ki parlog jongi bakin le bhayangi lese ngi kimelendi ina yaki marjan jongi bakin le bhayangi henre bun sin kimju le bha kumbangi kimelendi mano balaban le bhayangi tang uble tang ujisu bad kata ka jingle bha kan pin janai shushu yangi kata ka jingit kan pin kui shushu yangi kata ka jingit kanang pin kardor ya ka jingem jongi baru try ki ubu ukein ya ka jingkein jingkia na ka benda ka jingem jongi tongin long ki kun ki basanya telan yau jisu tongin ang kein kardor ya ka jingem jongi bangin burom iveya pat namar ka jingem jongo bele ka shang hangi iveya pa ivei kat bangireke ya ka sngi burom jonga sngi ka father ro ngide ban perpuson ya ka ne ka jingim jongo bele ka don hapo jongi ka jingim ka ba uble wala bu ha ka ne ka kiu kendo kalong ban snow kumen na maru ble udon hangi bad ladang idon jingim ngide ban snow kumen na mar uble udang im hapo jongi kane kalong ga jimmud habangi puson shapanga jingim jongi kane kalong ga jimmud habangi reke ya ka sngi ka kane kalong ka jimmudru haba ki wantemai ya ki kullum ha kane ka parte uble udang im ha padeng jongi man ki sngi ka pengan mau yangi uble udang im ha padeng jongi uble udon rengkat batni ka jingim jong uble kambat kut kane kalong ka kubor jong ka jimmi pat uble u im ha padeng jongi tongin duai na ka benda ka jingai ka jingor ku halo jongi ba utrai unang shimti pura yangi jisu bait karku kardo yangi namar ka jingim ka badon hapo jongi banginum ke melendi kano ka bainong na kane ka parte namar me bu ya ka bainong ba men siu ke liang na ka benda ki kam bha jongi karku karpang ei father Nicholas menta kasngi kadda ira ke ya kasngi ka karku kardo pro e ki himen ki para jongi karku ban ai jing jatai bam jugut men siem ya ime ipa jongi ba ka jingim kalawan lembha jongi hai ba kane ka jingim kalong shisha ka jimban doy ya baro ki brio baro ki kun ki basngap ya wu haba i hikai i shakri naga benda ka men siem jongi brio
in nhà rọ giàu trai Jesus Christ trong những nhánh những pla là cái trong cái chừng nghe ngà nghe hầu lệ và bên mò rọ nông thảo của nàng bật khẩn đầu bật ao Jesus Christ của nó mà quay chung mu utrai chung ni ya bla của nó mình xem bậc khơi ya bla la khana kamaria Christi balsha la vein của Venus Pilatus la sana panai u la ya bla tepiu la ya shibaya Sngi kabalay la mi pan mi biya Ulagil Shabnei Shong Shumon Lay Pab and Borabaro Namta Wan Bat Nisha to him Kibayab Ngay how Muslim Bakoy Hakabalang Catholic Bakoy Hagajis Lord Kirukoy Hagajimat Kipo Hagajimat Kato but Hagajim Mom Shukut Amen. Number Lai Spa Bakhuid. Toduai ko para baga jengknya jenga bajong pi kan long mapdiang huna kemadu bleu pa badan bor baro to trai dengan jengknya na kitri jongpi na kunta ga jingoro ko boro maka kerteng jongu ga jingento yangi mereka balam ko jongu baro ko wei to ai bakane ga jengknya ko trai kan long hame ga jingtrua ga bakhoj bad hangi pat kan long ka jingtha sei bakhoj jong ka jingi snei jungme da Chris utrai jongi amen utrai don rengkat bat pi ru to kan ti vela ki danot ikentir ki shau to trai ngai utrai blei jongi ka shong hok bat ka dei da shisha ka long ba shong hok bat ka badei ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yemi ko kan rat ko pa bukuj ko blei badan bor bat bom chikut lengbao trai jungi u Jesus Christ uba ya ka jing yap jung u ngi kan mau ha ka jing e uba ya ka jing mi pa jung u ngi pan bana da ka jing e ka ba em bat uba ya ka jing wan jung u ha ka boram ngi ya ap da ka jing kermen ka bas kem bat kumta rengkat bat baro ki angel bat ki rukuj ngi ya ro ya me ban ngi pen bana klem sange Bakhuid utrai Lait-ïa neng perthai sawada ka buram chommi Hosanna Hosanna torwai leshajrom Hosanna you lejunom en yaro you bawan haka kerteng utrai neng perthai sawada ka buram chommi Hosanna Hosanna torwai leshajrom Hosanna you lejunom da shisha malong mo khoj ka trai ka thmei jong ka jing khoj baro
namar kata ngi kerpat yame topan khoj pan kentang ya kine ki jing trwa jungi dag ba pha yam sim jung me kum kam jer halor jungki bakin klalong yangi kam met bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladi no yo badala kamon snobha ula pediang ya kejing syasutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yo badul ai hala kisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keban IT na kebenta jongpi Hagaju korkom endala la yabam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut ya ke baen penmi na ke banta jongpi bana ke banta kibabun na ke banta gajeng map ekipop tole kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing e Kata sin bani bam yune ukpu bani di nakani kakuri ni ben benaga jing yak jong me kontrai tan hadur namar kata ngi bapen menta ya gajing ya bar gajing mi pa jung u ngi trwa ame ko trayuk po jong gajing em bad ya ko khuri jong gajing penem ngi dai ngu aidem namar melenyew yangi babit ban yang khmat jung me bad ban sakri yame da ka bas ngawret ngi kerpat yame bangi ki bayo benta hakamat bad kasnamu kris ngi long ki ba lapanyatli ka wei daw men sem Bakhuid Token mau go traya ka balang jome ka bala priang hasatala ka partay. But to penjana yaka ha ka jingit rankat bado Francis upa Bakhuid jangi. U Victor u Wilbert Marwain u Bishop jangi. But baro kiling to but kirinium. Token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang but kinde. Ki bala yoti ya daka ba kermen ya ke jimmi pat. Idwairu kerpang nagabinda baro ki bayi batoin jangi ki bala kalana pedeng jangi. Iduai naga benda ki migi pa jungi Father Nicholas bela kai yabu ki badon badu ble benda badia baro ki bela klat no haga jingi sne jamme to pediang ki shaga jing shai ka kamat jamme to isne yangi baro kam kar pang iduai naga benda Father Nicholas banaga benda ki jing dumu jungi baro ba ka jing long lindo jungi kalanga ba seizo ba lempa ka jing yalap jungi lemba ka jing shakri jungi ya uble ni barok ni yakendu ya ublay ya ujisu ni amat ya kapane ni duairu na kapinta ki himen ki parajun ki bahinga stem jungi barok balapin happen san ya uda ka jingid ni karpat iyame parengkat bat ka maria teisoti Bakhuid ka kami jongo balay ujoso Bakhuid kurim jaga ki apostol Bakhuid Francis disease Bakhuid but baru ki rikuid ki balapin sngaba Iyame pateng la pateng. Ngin long ki babit when you bin dalem haga jingim bam jikut berbangin yaro berpendon buram iyame da ukun jamme u Jesus Christ. Da ulam badu badhau kan long ame blek pa badan bor ha kejing yalong kawe jong men sem Bakhuid barok aborom berkejing yaro junom la junom amen
sa chi se nak bangi duai ke nak jing duai ke ba kures hi lai kai ngi ban duai to ken ngi nai ti la de hu kam ta me ngi wan ra ge jing thmo jing i wei pai wei ba jisu n kur khu ya ge jing thmo ge jing i ya ge jing ang not ge jing i ha ke nai ka sngi ba kum jiro ha ge jing em jing i ba man la ka sngi kok pa jing i ba ha beneng ka long ka ba khoi ka teng jing me kan wan ka ma jing me ka long ka mon jing me ha ka kendau ba ha beneng Trying in the target to Namstri, Kabbalah Sngi, Batama Ping, Karantamstri, Kumbani Unimaki, Resniri, Babagalami, Structured in French, and Ray the Polite Nakabasnew. To open lighting in Karpat, but try Nagajing Snew Barro, Hagajing Sponjumi, to Ajing Sukjing Sanya Kisngi, Kanangba, Dagajing Rapgajing Snay Jume, in light Barabor Nakapop. But ngin yo jing yada na gijing janjar baro katba ngir ngap khmelen ti ya gijing kerman bakhod but gijing wan pat jong nong panem jongi u Jesus Christ Namar gajong me belong pehma gajong me kabor bakaburam chinom la chinom God rai Jesus Christ me belong haki apostol jong me gijing suk ngai api gijing suk jong ngai api wat pe yaki pop jongi henry ya gijing jong kabalang jong me But ha ka jing sabon jong me, ta ha ka ka jing suk bat ka jing atali ka way, kat kum ka mon jong me, mame ubi marbasun shar junam la junam, Amen. Ka jing suk utrai ka dan barabor rain kad bat pi, rong ini terwai ka dak ka jing suk iwe ha iwe pat. Jing suk. Bagi logi po kaperten tus ngasen ayahi ukun lampro mi bagi logi po kaperten tus ngasen ayahi Hakmi kulang bro jong blay, hakmi bukid no ikipop jong kapratay. Sukya gito gibalakot, shaga jing kawai jong kun lang bro. Ko benrat jong hok naman rumah walk kaying jengah, and raise on tan kecil, kamensim jengah kasakya agi. Chris. Tremendous name, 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 Chris.
Jesus
Nyai tira de hame Jesus wan berkersan wan penyerap wan panai boring wan pentelenti ini Tong ini aduai Doai bagi jeng trai kam jong kabor jong mi ko trai ngi kerpat kanang klain hapo jengi kenang ba enda la pentama yengi dagi sakramen ba kenja beneng en penkre yengi dagi jen ai jong mi ban priang ya kata kaba kilakular dau kris utrai jengi Amen. utrai don ringkat bat pi Ringkat bat biru. uble bedon borbaro unkurku yepi ukpa badakun badaman sem Bakhuid amen to letsuk ej basyukriyo try daga jeng embabha jong pi Isngu yaw lay. Ke number Lait Spa Art. Lait Spa Art. Chinom la chinom amen. En je rooi draai Jesus Christus. Chinom la chinom amen.